Kan shim por ïa u Narendra Modi da ki phew snem ban leit ai khublei man ki constituency bad ki shnong hadien ba la jop ka election. Hynrei um leh kumta namar u bun kam ban peit bad synshar ïa ka ri India. Shisien ai khublei ka la biang na dong sha dong. U paidbah um dei uba bieit ban pynsurkai ïa la ka sngi. Modi uba bun kam um don por ban shang kum kito kiba khlem kam khlem jam. U Rahul Gandhi ne u Akhilesh Yadav ne u MK Stalin ne u Sharad Pawar ne u Arvind Kejriwal ne u Uddhav Thackeray ne u Ajit Pawar ne u JP Nadda ne u Amit Shah ne u Conrad Sangma ne u Lalu Prasad Yadav kim don por ban hala surok ban pynduh sngi ïa ki paidbah. Hangne pat imat ym donkam don jam shuh da kiwei shu pynlut por namar la buaid burom palat shu shna noh da ka buit ban pynduh bylla sngi ïa ki briew ha ka kyrteng ka jingai khublei. Shu kyrkait malu mala la biang tang ban shu pynbieit ki briew. Hana ba dei tang kine kiba ïeit jaitbynriew, ïeit te ïeit jaitbynriew, tang ba ïa u briew pat ym ïeit namar tang shu kren pyrshah ïa kine ki file da ki case. Paidbhur pat biang beit namar la shah pynbieit ha ki ktien jali ja um kiba shu pynjah noh. Ïa kane ka kyrwoh la pynsngew da u Bah Jones Lamare. Khublei shibun.